Ka seng samla umkti pelun bat kidkhot ka KHASI Student Union umkti unit kila Pynrem jur ya ka jingle bam khen breu ki kattu ka ni ki breu ka bakenthop ya ka jingber bi haki wa red ki batut shawa umyam ha ka shnong umkti pelun ka bahap hapo umroi harib hoi district ka ba penlong ban penyap Dusmon ya ki do Kini kami hadin bagi dekhot ke seng samla shnong umkti pelun bat ka KSU hinnen kesngi kila let kami ya kita kiwa hadin balayo jingtip na katu kat ningut ki samla ka shnong. Secretary ke seng samla umkti pelun uba Cornelius Lingdo bat Secretary ke KHASI Student Union umkti unit uba Richard Lingdo nonglat kila pentip ba kila yele ban budin ya ki bedon kti ha kate ka kam bat lada kilap kin say IT syakibor badai pet ban le ya ka bedon kam. Ther upria ha ka shnong